mau bena ubadon ke khana ka basnutunan ha ki kot pule khasi jongi menta ula kala penpan sha umau uban sadu jai hapo kasnong bat kumjuru hapo kari khasi jongi bat ya une umau lakhot kerteng ya u daga tinsnong da umau knor bat kumta ya une umau lalaba udon hapo kawai kasnong kabakerteng kasnong ingsaw teto mentangin ya pai sha kinong susnong bat kumjuru sha urang badong kumno kinkren habide bat kajisiam jongki kajinglap jongki habide bat ne umau hakaban kong hi ngasum pan pau kajing snukya hakabede bat ne umau bena balabu daki lokswa menswa hoi kadonru kajingma kabakrau nak benta dikon gikti jungi hakabede bat uni umau namar ba uni umau mentau lajan ban khlem hamadan hendak ikut gikti jungi ki juban keu bat songkai halor jong ni umau te kabu kajingma kabakrau nak benta ikut gikti jungi te kunta ngakerpan saparo kiba yoi bat kiba yosngo yakane ka jingkerpat ka jenga na kaliang orang ba dong badai ban pek kmi hakpo kane ka dong ka bangidon hakane ka sinong te kumta ngadon ka jingsnukya ka bakrau ba kin susnei ban yarap lem nak panta ban pene ban pensa ya ne umau ban baru ya u ka ju kapor bat khantam e ladon hiru kisteng balang ki batremon sumha ki balakular banle ya uni umau hendrai hadu menta kimsia malak ban pen urlong ya kata kajingkren kajing sagaweru ni na kaliang jong gadang mau kunor hangne ni kwa banbu bensa jingken mau ya uni umau balalong ba umau bena ubalabu daki long shwa menswa de kumta na kaliang jong gadong ni don ni kajing sukya banbu ban pene pensa ya uni umau hakwede bat uni umau ba kenang bekenlong kajing kadak kajing sa jingken mau hakasnong kathau pat hakadong kathangi kajung hi sang kapon ka paar hi kalong ba kajingma hi ka bakrau kumangala karan mane haswa ba kabu jingma ka bakrau bat uneu mau bala ap kajingma ka bakrau na ka banta kikun kikti kijung hi de nakalang junga ukum orang padong ngadon taki kintin ki pan snow akan kapor kublai sibun to kublai sibun di ya rumba snong jong kadong jong ni mo konor ki balaya ai katu kadna ki jingkran habide badu mau nurim wala bu nadu ki por ki menhendai hangne ha snong mo konor ki jongi tengiru kum kinong snong habide badu mau ngidon hi kata ki sukya namar bagi khun ki khiti ki jongi man kapor ka bagi songkai hangne ki kiu halor jong ni mau tenakaliang jongi kinong snong ni i bagadon ka jingma ka bakrau te kumta ni kerpat ba lada don ka ki ba don kata ka mensim ki ba singulem ya ka ban sim khia ya kane ka kam ka jongi kumta ni singew ka ban ai kane ka jingkran ha kane ka por bat ni kwa ru nakaliang jongi kum kinong snong ha kane ka por ba ngim kwa ban pendu ya kine ki monong rim ki ba ki riu hundai ki labu tena kaliang jungi ngi iba hakane ka kapor bau ni mau la unsawan ru kata ka jingma bat ngi iru bau la don pedeng ka kumne kumba ngi i bau la jan ban pat hakan ban kelon hakane kapor te kumta ngi kepat ban kaliang jungi ru lara don ki lat ki ba la ban yarap lan ban kersan na kaliang jungi kum snong kum tangi kwa ai u ban pen bit pen biang na dong sedong habide bad uni mau ubala bula sat na du ki por ulong suam swa tena kaliang jungi kum kinong snong ru ngim don i ya ka ban keren hakane ka por tang kita hi kinten kublai subuh